pau ya ke sungo sai sin pat lembah ke jing dor kat lem ka jong belai lembah ki singi bagi por bagi penai baroh ngangit scam bagi perlok ki bi ki jang ki baju it bagi baju sultan bat skap ka kubor lembah ka jing shaka tin ka jong belai ngangit scam bagi na pring ka met ke bokoi bak ya pring ki jing khu ki bo belai lo tak khai ka jing ka jong fi bat ka ying ka sam ki samla ki badan ya ka jing kerman na kam ta ka jing shakri na kam ta ka kam ka jong turai lembah jong ni ka por ngashim ya ka ni kalat bagi ka kabu ban ai khu belai ka yut week ani ka yut san kom yut sunday ka basuk ka bakaman ka badap kerhai ka ban wan ra ka jing kala ha ka jing ka man naga singi ngapen pau ya ka jing songo ban ngai ka jing khublei ka bakar pang ya ka KJP Synod Assembly ka bala ai hangi ya ka ni kala ban syakri la lot ban kala ai ru yang ka khubor ka badepor ba ka khubor ka bempor hadu kata kata ngam ka ban shim ka por ka jong fi an ya chaprang ban pensko ya kata ka khubor ani ki Symboh perkhat ha ka bai dei bat ka topik bah ka bai dei bat ka theme ya ka ba ka KJP Synod Assembly klabo ha preng jungi kum ki samla ka theme ya ka ba ka KJP Synod Assembly klabo preng jungi kum ki samla ka ba la pensong rem na ka shiti jong Titus kala nong ka ba ar ka ba khan ria ka ba ong kum ni ngan puli ka baroh itu iwe khat ka ba ong kum ni kumju ya ki rang ba kham samla to sneng balong ki bakan adkar ka theme ka main theme ka long ki samla ki balong ki bakan adkar khendak ngine pe shpang new Titus shabi ne shakman khendak ngine pe shpang ka jinglong jim new Titus la ong bari Greek and gentle bala convert bola penlong ba din bola Kristen bal ong bari Greek la ong ba uni Titus udan kata ka jede ka ba jan mat u absor pol la ong ba udi co-workers jong upol udi partner ba ki we ki benta juga ketin ka jong blai udi absor pol upan pau ya u kumu khun ba i jong u ni so thu ba ka jede ka jong Titus ba u absor pol kalong ka ba jan hadu kata kata ba u Titus ba uni absor pol Ukraine lengba Titus ya kane ka benta ya ka balang lani itu ki pat runget lani ki Kristen ki badan ka balang gri ha kata ka kenda ka jaga gri da ka song gri nama ha ka tu ka por la ba kita kita ki false teaching lani kita ki false prophet ki balai lam bakla ki na penso thu bakla ye ki babon ki mensim ki bakoror bar kham tam ki sama bar Ukraine bar kentu yo bon ong to hikaya ki kani ka kentin kalau ka kentin challenge ya unu Titus ban shim ya kata ka lyngkot kum unong yalam kali pe lebak ji lebak heading juga tu kong ka jing hikai ka bajanai kani ka kentin kalong ba uni apsol pol ukwa ya Titus ba un ai ka jing hikai ka bajanai ya gitu ki pat rumet ki badan ha ka tu ka jaka ha po grid ha ka ba uni Titus udan pi ha gitu ki pol og gitu ki false prophets lani kita ki no yalam bakla lani ki no yalap bakla ya ka kerteng ka jonglai lani kita penkelano ya kita ka gospel ngabat bapi ngilong ki samla ki bangi ong bangalong ka gospel ngilong ka jingshai ai bangi ngilong kata ka jingshai ai bangi ngilong kata ka nuksa ka bah hang ni ka ki samla ki bakan adkar kamur ki samla ki bakan hani bong ki samla rang ba hang ni ka batai lani ka tho kala batai hang tu ki samla rang ba tosning banlong ki bala adkar ya lani ki samla rang ba ki kita ki samla ki bala i bah hak jinglong mensim ki samla ramba kini ki samla ki bla yar ka jingmot jing berkhat ki samla ramba ko mon kini kita ki samla ki badan ka jing i ka bajngai hak jing dei ka ba ka jaman sim ka jongi bad ublai ki samla ramba ka ba mut hang ni kam thau tangi ki samla ki ba pasim song kurim hana ki samla ramba ka thau ya ki long kmi ki long kapa ya ki samla ki badan ka ta ka jing berkhat ka bajngai ani ki badon ya kata ka jing i ka ba jingai ka jingya ka jingmut berkat ka ba kan jaman sim in long ki ba adkar hang ila ni pet na ka no Titus hang tu in pet na mo Titus ka no ka ba ar ka khot ka ba pra nu ka ban riu ter hang tu pin pule tos neng ye ki shakri ban ko ya la okan ra ban pen i kum ki sama ani kum ki sama hakini ki singi menta ni long ni di ban long ki samla ki ba pen kerpang dan ki ba im adkar ban im adkar kamut ban hosyar na ki ki bo me dei dur bat ka ktien klani ka long ka mon ka jong play kani ka ktien ka jong play ka long ka ba klan bor hadu kata ka keren yang abadi pi bangin long kita ki samla bangin kendin pen rio lesing is ngilong ki samla ki ba pen ki ba pen ya pertubur ane ki samla ki ba im rengkat ber kani ka pyrthei ngira
pertubut iki jong ka pyrthei handai ngim sim la tip ya la ka jong ka Jingim Khristan handai lembaga KJP Synod Assembly ka bu angi ka penkendit ningkong yang Samla uba bunsin nga im bar ka pyrthei nga im bar ki jong ka pyrthei ki bangam sim la im Adkar ya la dia kani ka pyrthei ka bang im ka pyrthei ka adu kata ka pyrthei ka bangi pertubut ya ki long ki balong ki bakan jado handai ai ngu yo blay bo blay dala ka jong ka Ukraine ha unim absol Paul ban keren ban tho ye kani kisti hau Titus ban bu Titus kani ka KJP Synod Assembly ka yo bakalong ka por ka kodor ka biang yengi ban yo ban so lani ban yo ban mat iki jingal khu lingba kani ka thim jong kani ka youth week arajat arkowe ha ki snam gi ranya ngim sula yo ika youth week youth Sunday lama ki jing ki bangi mat lama ki jing pang ki jing sitom handai kani ka benta kalau ka benta ka biang por kaba kum ki Samla Khristan kum kita kinong kit ika kam ka jong blay ngidon kam ban im Adkar ban long ki Samla ki ban Adkar ila dia ban Adkar kaba mut hakaru komle karu kom trai karu kom tra ka ktien ka thlit ka Jingim ka jongi kom la ka sing hakar yam ka bet kata kari ke Jingim ba kum no kum ki Samla ngidi ban long ka nuksa ka babha haka im lang salang haka sinong ka thau haka ri ba ka jai bre da ka Jingim Khristan ka ba shisha ka jonga bak shisha ka jing shisha ka jongpi u absol Paul repeat ka gospel haka shiti u absol Paul Galatia haka lana ka basan ka kot ka ar kumno handai uso jo umensim kani ka wong no handai uso jo umensim ulong ka jing ka jing kamen ka jing su ka jing sha salam ka jing le sabun ka jing ba ka jing yai ne ka jing jamnut bat ka bor halor ladi kum ki Samla to ngilong ki ba bat elak haladi ya ka bor ka jinglong Samla ka bagarpang kum ki Samla ki ban pendon burom ya ka kerteng ka jong play ki Samla ai bangi ki Samla ngilong ki so na ka benta ka pyrthei ka badum ki Samla ki badan ye ka jingkermen ki Samla ki badan ye ka jingsuk ki Samla ki be sha slem hakinu ki benta ki bangile ki Samla ki badan ka jingsuk ban punya suk iki waipan ki Samla ki bayai ne hakanu ka benta ka bangi ngidon ki Samla ki bayai ne badu Ukris uong tu yai ne hanga bat ngar kon yai ne api ba kani ka benta ka ba krau ka ba utrai ba jongi Jesus Christ Ukraine leng ba ki briu ki chu ban kren yang ba dia pi ban long kita ki Samla ki bakan Adkar ni im haki sngi ki ba ki ba jenjar handai to tip bangilo ki Khristan ki bala pensum ani ki bala pensle da ka bor ki jong mensim ko jong blai ki Khristan lagi ki Samla ki bala sa da ka bor ba snam ko jong Jesu bagi tip ila jong bagi Samla ki bakan Adkar kumno ngi ban kan yela ka jong ka jinglong Samla kuno bagin ri kendong yela ka jing im Samla ka jongi kum kita ki Khristan ka bishisha ban peni sha ka ni ka pyrthei baki wei ki yu ya ka jinglong Khristan ka bishisha ka jongi ngam kwa ban keren kham jli la ngam kwa ban keren kham jingai ni ka long tang ka Symboh jing berkhat na kam taki Samla ai ba kani ka thim jong kani ka snem araja rpoi lemba kani ka youth week commission lemba ka KJP Synod Assembly kan thau thumai yang ba kan thau thumai kan penkendit benriu yang ba kan pendit benriu yangi bangin long ki Samla ki ba penkerpang dan ki ba kan Adkar hakani ka pyrthei ka im pyrthei ka kendriang bar ka mutlo kani ka long ka benta ka ba khrap ka ba kren ni ko yang ba di phi ki Samla namar ka tin ka jong ble ka tin kaba krau ka tin ka joble ka tin kaba kren yang ani ko kaba kren yang mala wei po wei mensim basu ba ngap ba pliang ro ya ka tin ka joble ai ma ka kuboran ma ka Symboh jing berkat kan wan ra shisha ka jing kala kan wan ra shisha ini kum ki Samla bagin kendit benrio bagin long ki Samla ki bakan Adkar halaga singi ka jing im Samla ka jongi blina ta bro ma jong amen